ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Wat la kasnong rangjadong kadai kasnong kabala rimba hapo kathain Southwest Khasi Hills District. Bat kalongru kasnong kabadang saadin bha namar ka jingban jong ka jingdog bat ka jingkerdo yeki longyeng ki longsem. Hanray nagani kasnong kabajingay sa kumba 4 kilometer nakasnong maukarwan. Lami uway usamla ya ubalatip kerteng kum usamla tingshain kardaw saw. Uban salit yeshim benta hakarensan Jacob Shad jong ke India's Talent, the biggest TV reality show season 2. Kabatisi TV hakajing keren bat ukpa jong une usamla tingshain kardew saw uba Roslan Thongni uliatho ba ula aimen sempura yala ukhon ba un lait yeshim benta hagani karensan Jacob Shad namar ba ula yo I ba ukhon jong udon shisha ya ka sapshat kabatbin. Uliathoru ba uting shain bat ki para ki jong ki deiru ki khon ki bala do no yala ka kme ka bala khla no nagani ka sla per thai haus nam 8000 phra hanrei kumukpa umshimle e banyi ki penban ula kersan ratba yala ki khon nado ka ba penbiang ya ka bam ka di ka kup ka sem ka puli ka puthi bat ki wei di ki jingdon kam namar ka jingdong uba Roslan Thongni uliatho bawatla udon ka jing ang not hado kata-kata ban yoi yala ukhon ba unkeu irat haga ba penpau yala ka sap ka phong ka ba udon henrei menta ule ya kendo ya ka wei ka jing ka ba wan hakmat jong namar ka jing bamkot bor ban pendap ya ka pisa ka pilain haga ba seu ya ka baisa hotel bat ya ka bailenti jong ukhon nado ka sngi ba unmi nalayeng ban lech Delhi nagabenta ban ya aireng hakani ka rensan Jacob Shad. Kabanan ko nga sino berayong ya ublay ng tao ba ula ay kini met ki bakod bakya kamtam ha kajing kajong nga bat ya kahin ka sendu baru kawe te nganya tu kawe ba ha kajing yat nti kajong nga ba bun snem mengala hakas nem arhajar pra mengala le Jacob Shad nangkong hak satisha naston te ngala job ngalalong benangkong buat kabar ka Tisha mosen ram bangalong baar ti nanti nga let isim batas hakas superstar balangala yorung haka simi renga syarem no nakabenta ba ngalong kun ubaduk namar bomdon bot banya lek bot tinggal syarem no kasimi Henry ngam snyo pere kata Henry nga ya persyang hi ya kaba ublay ula ay kasat bangan persyang ban praktis kenang bangan kam tebit te kawai ngalo nga lalit school Henry lapoy haka kelas 11 te ngam yuk lecu namar kalau ngalau ubri baduk omdon ba ya kersan ringa kersan no himanga angkat bat ipa ban legbela syuk mau ya ki para ban public school hakane ka klimat ka pemerintah ngai kublai kerpal ba ke thaba Presiden jong kami kelea Oldansar ibala ai jing kersan ai kajing
kitbo kiryang na kabanta jonga bat iju kersyad yang na kapor sa kapor hakani kajing na hakani kaliang syak teng ai kublai ya i ba ila ai jing kersyad yang ba iong yang abang pa ke video dengan pa ke video ban pa sate shadul hi te ngalayo rong ya kaneka Indian talent fight te haduk menta te nga snyo komen ba ngalayo rong hakaneka Indian talent fight ban ya kun sha tisha delhi na kalian jonga nga kerpajur kamtam ya sinong katau ba dia ka distrik hi barok kawai ba dia ka jelah hi barok kawai bahkan ya kersian lem na kabenta jongaban la yakun saka Indian talent fight kenang bangan yo ya ka jing job bat kan long hi ka burom ya ka sinong ka tau ba ka distrik hi ba dia ka jelah hi barok kawai angu ya ublai tratendrat no mun tau ubala penpoi yang hadu kaneka bentah te ngiwan nakalang wien kabatuk kabak kerdu bat nila persian ya kaban yat ya kaneka kam nadu usnem arhaja prah ban penangkam ya kasap kapong kaba ne tengsan bor udon te nadu ka snem arhajar pra ka longyem ka jongi ka kemik kala kladno na kane ka pertai te nga kum upa ngari nga sumar ya kini kun ban pensan perang ba ban kamai ban kaji ban belas ngi long tan kinong belas ngi bat ngim don ya kaban ngim long kun kita kibri ki bayo bakot ngi long tan ki nong belas ngi te habangi lek ni persian ya kane kakam ngi wat kilenti kilat tangban yo ya kata katong jong kajing jong te hilatip hiru baro ba nadu ki paralok ki parajol ba kalong yeng kajongi kalong kabasem jenjar bat kalong kabaduk hadu kata-kata sibun ki paralok ki parajol kila ai kajing kasyan ka tikamon tikadian te hadu menta bangi poi sakaneka Indian talent fight ba ula syajit bang lejakun haka hal benai Februari te ngisat kerpat ya ki paralok jongka distrik bat kasnong katau bat kajelahi borok kawai bakin ai ketika mon kadiang ban yarap yang ikenang bangin yok ban lek ban yakun yakataka bangilah depan syajit na kamtakan nika banga lapan jingarap na ki nong ikmat ki MLA jongka tany MLA MDC te ngangala persang ban banyak keren bat UMLA nrei UMLA hadu menta umpat ong ba ngan ai ni MT ngalas ngel jenjar sibun nomor ba UMLA jongi umpat rai ba unyarap ni M te kaweru ngilalet bu ya ka jingkerpat haka dikuti komisioner jongka distrik Southwest Kasihil bat ka DC kala kular ban ai kendiat kensot kajingarap ndre kala omba ngin sa ai dakaba syai bandak khot ya tengsan bor ban wan showcase
haka liang jong ki departemen jong ka distrik ngalalek ha ka office jong video ula ong bangin sa support lum rekat bat ka office jong ka disi bat ngalale juru banbu jing kapat sa office jong engineer jong ka PWD ru om kunjuk bangin ngin bias Thailand bat ka office jong ka disi ngala lejru bat office jong ka soy ki om hi kumta ting ngakermen ba kani kajing let kerpat jonga kin ya raplang haka office jong ka disi bat kermen ba ngin sak milti bangin yo bet ya kajing harap kawe ngak kerpat ya ki padba kinong snong nadu ka snong ka thau bat ka distrik bat ka jelahi baro kawe ba kin ai kakti kamon kadiang ban kersan ya uteng sanbor ba un lejakun haubnai Februari sadarhi ban unwan ra ya banginuan ra ya ta usok jong kajing job bat ngirak mil ti hiru ba ngin yo bet ya kathom jong kajing job ka jing tre ka jonga ya ka bangan pendap penbiang ya ki kun kiti kadai ba nga im hakab belah kasngi ban trei yaki mau saling surok ya kaba ngan pendap ya kikun kiti ban pak let school ban bat ya kane kakam ya kabang ni let ya kaban sibenta ha kanika sap ya kaba udon ya buru dai dakane ka jingbelah barit ka jonga bang kersan yaki nakapor syakapor Karkum ka jintip ka jonga nalu ba udang kena namaki dehi ki kun suat kun rangli umjudan kanu kadak sneu ane kanu ka bapau ha hapleng ni snong nadu ki snem ki bala lai thadu mentang padon kanu kadak sneu na ka jong iem hi ka jing iem kun suat kun to mat hadu mentang nehi ya ka jing long sembang kanu ka jing kalah khot ngawer ki pai bang snong ka bader ka butel sanbor aswab mun saleh banasi mentah aku ba ni ai ka jing kesang ketika mun ketika diang kada de ka badu kenang ba lala banara ya ka jing job bade ka burom ontang ya kasnong kathal ontang ya ka jing kasem dari kasnong kathal bat kumjuru ka distrik berkawe bat kumjuru ya ka start kari bat ka jaj beri bar kawe ka jing im jongi ya pusnong hakin ki tosnem ki ba alai ka mun ba isem sitom palat ya ka di nakapor sekpor nakalian jongi kumkinong kmat yang senong ju oleh ni siapa terus dan nakta bandawa ban penio ya ka pura nama uni hapus senong jongi ulak pala de kalau terus nem gua adon hang ni tambah nomor kam dabiang hi ka repair na office tiare so don bok ban ombah uni snem ni la yo ya ka order ka batmai ka bati om ka GM ka ba sa pentrain ahong ni snem ting kimenti ba lomba jokane kan long ka jing ku ka bakram tak nong ka tau ka jengi manila la aru hi banio man la pawe kalong yeng ha ka bede ka ba kan skim ka ba ang sa pentre ha ni sinan bamta di tangkata nga don ka jing kermen ha ka bede ka ba ka ba na kimenti hiru ba nane sekmat ka hi kan long ka labiang pa jengi pa ba no sinong ni dan sibun ki jing ha ka bede ka ba ka kis ka ba na maringi sene ni haban le
red kam pagi kam jingal hi kesnong kidon ki jakang mahabia kumba 1,000 kilometer bar haka ya du haka bangile ki jakara kidon ki jakang hab ya ki tem mat nang la waru ni haban kiu ya kilum adu bana pois snong ni hangnya pusnong ni di Arab Sensar kila bando du satu kan kilum yin ki barat so Arab so marit tang kita hi ki ba ni melin hamban ada pang ni kan ni kesno ni kan kesno bala khot bala je na du ki por ngam suwa ni khot kan ni kesno ran jadong bat om semala ban penkelahan ini sini kan ni kasa hi kita di haka wede rengkat bat hangnya pusnong jongi senong ran jadong kemudian di ki por bang suwa kan kesno kang kesno ka ba he ba kang ba nakadaw jong ka duk jing kerdu ba bun ba ki beri kan di senong nang ne de tangan kini ki kendiat senam mentara ha ki senam kendai pro krak nai kendai ta ko sedang ba kiu iran biang kai di don jong ka kilong yin ni pusnong bat haduk mentah la don nyok lain badon hanya pusnong ngaburu kawe ke jeng depan ak bade rangkat bat ka ni ka skim ka thmai ba ada sanction na sang jong ti ngak menti ban kadang ko kisu kan sintia bar kan pungkloi ban pendep di kan skim kenang ba kan long ka nyusup nang ta jeng pai ba no